Kublai pi baru ki bapet bat ki bayu I kenika video jungi kenika por tingi wanra kenika video ke baya dei bat ka interest jongki students apa ya dei bat ka phang jongka online class te ngi pijang so pha nam ta ki kmi ki pa ki no hikai bat kum juru nam ta ki students ki ba longga lawei jongka ri bat ka jat ban riu jungi te halor kenika phang Pede berka online class nga khot nga wer yaki pi mi pa ki no hikai bet ki student su kumju pin ai ya kata ka opinion jong pi ane ya ka jing lap jing siam jong pi lani ka jing kendu jong pi halo kan ka online classes leng ba ki comments jong pi hapo jong kan ka video jong ni te ngi la dep ya kren ru katu kan ngut ki no hikai ki kmi ki pa bat kum julu ki students ban keli ban wat jing tip halor ka jing lani kata ka jing kendu lani kata ka jing siam jong ki jing lap jong ki haba ya dei bat kanika online classes te ki labun hi ki ta ki jing pen snow na kaliang ki jong ki te ki don ru ki baong ba le se kanika online class kala ban yerap nam ta ki students at least something is better than nothing marbane ka bagi khana kin shong haying te kalap haban penon kam da kanika online classes re ki don pati khana ki bananong kendong ki bom yo bom biang ka network la ne ki yo ki mobile phone ban penon kam kata ka ban yo ban attend ka online class ki penpau ka jing snau diau jong ki namar ban ki pen ki ong ba ki khana ki ba don sepo sor la ne ki khana ki ba biang kata ka network jong ki la yo ban learn lani ki layo ki bun ki knowledge halor ka bayadei bat kata ka jingnang jing start rei kat ba mangi pat ngi long ka juk ka kelas rei bat ki rei ngim yo ai ni sakut haju namar ba ka jing ka long ba ngim don kita ki smartphone lani ki laptop jongi ban yo ban penon kam nang taru ladangi don ru kalat kam don ka network kam don te babun ru nagi kimi pa ki ong kasyam jing ki namar ba kimla ban afford ban ai lani ban tip ya kita ki smartphone lani kita ki laptop nam ta ki kun joki ban yo ban pron kam ban attend ya kata ka online class te gila yo ban ya kren katu kaningut ki no hikai nam pa ki students but ngin snap ka ka pakidon ban ong lani ka ka pakidon ban share hangi hakni kapur haka jingsngo ka jonga ka online class on namla ban bujli bat ki classroom classroom kumtu kumba julong ki school la jupelong ye ki school na do ka sineng kong hado ka si thoding like no ki si shuti bat kapur ru ka long na do kapur fresh tang mastap hado kapur lai beje janmet ki subject ru la yo ban shim renti katkum ki routine ki balapen bet hapo classroom ki khana hapor ke babatai ki no hikai ki sha score namar ba ki no hikai ki don hajan lada kim sha score ru ki no hikai ki lasnang ki lakentu yala ki jong ki khana bat kumjo andala da ban batai ki no hikai ki keli jingkeli ya ki khana school ki yo ban jubab bat lada kim sko thu ru ki khana ki keli jingkeli ya ki no hikai bat ki no hikai ru ki layo ban batai biang hado babaro ki to ki khana ki badon hapo classroom kin ngau thu shai bat ngau thu bah kat bah ka online class pat nginom la ban le kumta ni supha da ki video bat ki ha ban sngap ya kita ki jing batai jong ki no hikai bat ngim yo shu kata ki jingkeli ka ba mar khmat kum balong ha ki kamera class ka weiru ka jing ka ba crowd namar ha kane ka por ka ba kalong por ban lockdown kumni ba kidon kilong jing kilong sam ki badok ki balit balla kim yo shu balit balla ban habale ya kane ko online class ki haban thiet sa ya ki smartphone sai ki laptop na ka benta ban sngap lane ban le kane ko online class ban nang taru ban recharge sai ya ki internet pack kini ka pen shitom ya ki mi ki pa ki badok ki bajenjar ban thiet sai kita ban recharge sa ki internet pack ru kumjo ban om kumbalong ha school pat kum tu om dan kam le kum ya kita hendrai tang ban le school ban snap jing batai jong kinang hikai ka weiru ba kini ka online class
kamlong kabayaranti ya baro ki khana school ki don ki balala ban ya shakmat haki lenong ki jongki baki no hikai ki lapha hendrai ki don ru ki khana school ki badang sa shaju namar ba kajing bom don network ukna ubashong basa haki jaka ki babyang kan network ulala ban ya shakmat bakat ba ki no hikai ki pha ula ban pej bet yaki kat ba ki no hikai ki pha hendrai ukna ubashong pat haki jaka ki bom don network kumno ula ban pej namar ba don network haka jaka ka ba usong usa pat ka shem shitom ru ki dan kato kat ne pat ki ba don network ru ki ha ban lek kiu shajrong jong ki lom ki ha ban lek wat haki jaka ki ba don network kim yo ban shong haki ying ki jong ki balada shong hapok kamera ki jong ki bat ka network kam dan pat kum ta ki nom la ban upload la ne ban pej ya kata ka jing batai jong ki no hikai ka ba jinjar hi baro hi kalong ladang ile ya kene ko online class kalong namar ka network ho ki mi ki pa ki la ru ban pen biang ya ki khon ya kita ki smartphone ne ki laptop ya na ban ta ki khon ne ban recharge ya kita ki internet pack bat ki khna ru ki la bandan ru ki tu ki bakwa la ne ki batrang bas ngap i ki jing batai jong ki no hikai ki dan ne ka mesin jong ka jing trang na ka banta ban nam pele no e ya ka por ka jong ki ha ki jing pule Henry kaba pat namar ka jing bom don network kala khang lat iki ba ban le ya ka online class bat ki don ru ki shnong ki bom don ka like tim teng ka like ka don teng ka like kam dan te ka sham shitom yaki haba don like kumno ba ki la bar chat ki phone ki jang ki laptop ki jang ki bat kene ka penlong bakin sham jing na ka benta ban le ya ka ne ka online class katu kat ne ki jingkli ki bayadei bat kapang jong kanika online class tungin nya sngap ke jingkli ke beningkong ka ong hatu ka online class kala ni ban shim ya ka jaka jongki classroom ka jingkli ke baar ke ei ka daw ba ka online class kamla ban bujli ya ki classroom ka jingkli ke balai hatu ki students kila ni ban ya ka concentration jongki habaki attend ya ka online classes ka jingkli ke besau hatu ka online class ka kata ni ya ki long ying long sem ki bat duna ya ka yo ka kon ka jingkli ke pesan hatu hapo meklaya ka online class kala ni pan treats equal ya baro ki students ka jingkli ke ban riu lada ki students ki yo ya kita ki jingdon kam joki kom ki laptops ki mobile ki ka iPad kata ka jing ke baki ya kendu ka jingkli ke badnyau lada ki students ki don ki bayo bane shim benta bat ki don ru ki bomyo bane shim benta hatu kata ka jingnang jing start jong ki khna kadang long equals ne te ngakerpat ya pi baru ki bapit badu i ke ni ke video sabahaban ban aya ke jubab jongpi katkum ke jingsngau jongpi lengbaki opinion ki bapidon hapo jong kanika video halor kiniki jingkili halor kanika phang ka online class ki jing ba ki khna ki akandu ha kanika por lockdown na ga daw jong ke jingpang coronavirus ngaru kumbuai na ki khna barang pule ngapan pau ya kajing bangai kendu bat ngai iru dala ke jong ki khmat hala ke jong ka snong sasnyang southwest Khasi district ya ke jing jong ki khna school ki barang pule ha ki gerdan bapher hoi ki no hikai ki layale kat bala ban pensuk ki khna ban pen biang ki notes ki jing batai ki ba bhatam kat bala la kabuit kabor jong ki lembah ki apps prepare kum ka WhatsApp, webinar, Google Classroom, bat kiwi ban kicing kidang pun naga daw jong ka jing tuna kilat tilenti apo jong ka jala jong ni kamtam ha ki than nong kendong ine pet ka do ka ni kicing kiba ki kendu kamtam ha ki than nong kendong ki khna kimpat nang ban penun kam ya ki smartphone bar kidang don ru kato ka jing snguting ban kata iki phone ka bagi onga teknofobia ting ban penun kam ban kata yele segi pen snew ya ka phone kawai ru ki
kami ki pa ki syam jing ban penbiang ya ki smartphone namun ta ki khun jongki bakin yo ban sengap ki jing batai kino hikai Henry kena kim patnang ru ban sengap ya ki jing batai kino hikai lang ba ki phone kim la ban syong la ni kim la ban up ya ki jing batai hadu ban dakut ki jing kilong ha lengba ki network ru bun ki jaka hagi thai nong kendong ka network kimbiang ki internet ki duna sibun ki don ru ki sinong ki ba tang ka light ka electricity kim pat yo te ki don ki jaka ki badon ki jaka tap balance lan top up lan outlet rigi pubun ki jaka kim don kataru kawai kecem kalong kecing sem jing ya ngi ki pasa ai jaka nong kendong kumban penkut ka online kelas kampat la ban sim jaka ya ki classroom ha ka ba kino hikai kiyo ban batai markmat bargi kena ru kila ban sengap paron pelit jingmut ya kacing batai kino hikai po kelas kadau ke ba syam jing kalong ba ka network ngi senong kendong ngi wat ban kren phone la ne ban phone briu ha bangi don kam ru ka syam jing ngi ha ban ya paji nasional nang taru ngi kam dei ka network ka badon ba haying te nang taru kalaj lada kom hakini ki por lei kala jongi sinong kendong sita yau kame sita yau kamdon te lada kom kita ki situation lane kom kita ki jingya kendu lane kom kita ki jingje te kemut kasyam jing sibun namar ba bangin ada ni kata online class kadon kame ngi bangin charge ki mobile phone te lane kadon kame ki network ki baklan 4G network plus nang taru kom kham tam le ngi ki ba jenjar lane ba kham duna ka yo ka kot ka syam jing sibun namar ba bangin la ban afford ka wi ke smartphone kala rengkat bat ngi ka jing penlut jongi ha ka si benai lane ka rengkat bat ka income ka bangi yo ha ka si benai te la dangi thit ya ka wi ke smartphone ka mut ngi la du ban bam lane ngi la du ban yo ban penon kam hayeng bro si ying ngila suya sat tangan in penbiang ya kata ka smartphone te kemut kani ka online class ka kata si kedai kam tam yang iki long ying long sem ki beduk te kumangi la yakren halor kani ka phang ka online class nga ko mi wei ni ki students ngaran khliat ban share halor kani ka phang ka online class te kumangi la tip hi ba ka online class chale le kanam la ban bujuli ya ki class ya ki traditional classroom jangi namar ba haki classroom hi ngi la hi chala ki school ki college ki university ban ni attend ya la ki jong ki class kat ba haka online class ban ni haban shong hala ki jong ki kamera ban ngim yo ban ya kando ya ki nai kai ngim yo ban ya kando mark man ngim yo ki jing hi kai mark man ban ni yo ya ki jing hi kai lang ba ki phones ki laptop ki computer bat kham tam ni haban chanya haka network ban lada kan network kam biang ti ngim yo ban attend fully ya la ki class jingi te khandiat kani ka online class ro kapan thuthi ya ki concentration level jangi ki students nama ba ngim yo ban shong haki classroom ni shong ala ki jong ki kamera bat nila siu thu hi kat no ka jing ya pher hapdeng ka classroom bat ka ba shong hayeng ban attend ya la ki jong ki class te don ka por ba ki mai ke ki send ki voice note room ateng pan ka ka ban snap dani ban board hak tu ka por ni board teng no ong sa board chi bet dani la shai te ka jing board teng te ka khata ba chi but ka mindset jungi ki students ru ka pher ma ban ya ka ba shong ha bo classroom ban attend ka class ba de ka ba shong na yeng ban attend online te kat kom ka jung singaw jonga ru ba khani ka online class kam dakta than hado ka ta nama ba kham tami ki to ki kemi ki paru ma ki babala ki badon chibon ki khon badang let school te ki bam don chibon deli ki phone ham hayeng te
badan tang kawai khap ya share kawai ka phone na banta baro ki khon ban attend ye kin ek online class te ka khata be chi mo ye ki ban recharge ru no lon banta ki myo sho ban lek bala kumbang yo I ma banta la long kumba baro hi ki students ki la don la ki jong ki mobile phone ki laptops te bon hi ki la yo hi ban attend ye kin ki online class but wat ki khna school ru banta la bon ki bala don la ki jong hi ki mobile te dala don ka dala bat ka phone te I have recharge be chi tamba shu ong pat ba dala don kani ko online class but haga jaka bangin pendan kam ya kanet 3GB te ngin pendan kam na arlai GB kat kum ki chundan kam jungi ke te nalon mentale ki por ka recharge tu ki laram te sakum ni lockdown ban le recharge dukan room dan ba play te khadin jar himo ban yo kham tami ki to ki basa shnong kondong ki basa so te kadang khambiang himo khandian kasukhi yangi khandiat namar ba ni yo ban shong hayeng ban attend ki class ni na lagi yeng ki sam ngim dan kam ban mi ban lai shala ki jong ki school ki college ki university ti tangba ha khandiat pat ka janja namar ba dai mentangi don ki online class ti ka assignment ru ki la don shibon te yaki assignment hi dangi tho kum yangi ki bam dan laptop te ka janjar ma namar ngi hawat na phone ha na internet kum to te dalawat ngimla ban copy paste na ki internet ngi ha ban tho ha copy kum to dapat na internet ha tho ha copy dala dap na to sa type yang ha phone ha email ban send mo te ka hi mo khandiat namar ha ga jaka bangin dap shikanta te kala bampor ar lai kanta ti kumbang ya compare hi mentala bon ki preu bala nang la start bon ki bala pendan kam technology ki internet ma ban ki bon jait ki online platform ban pendep kam kloi te bat yang ru kam long shure kam nang thamai bangin pendan kam yakini ki internet ki social media ki online platform tangba le se hakse jungi hi menta kani kanang dai kasin nang kong bangin pendan bangin yo ki jingi kai online ti kataken ka long ka bapan ba mangi hi ki breu ngem pat jo ma hi kani ka platform pan yo ki jingi kai online te wat mangi ki students ru wala dangi bad ki phone ki ngi don ki laptop ki don ki mo tamba kanang long ka ba ngi ban attend ki class jungi online ba ngem pat jumlen don kapor ba daki don makana ye kita ki phone ki ta ka network bat kalai ban cha che ka phone ru tamba don pat kim don ya ki 4G phone te ka 2G 3G menta ka net kamlong shu bon kala khya ban long attend ye ka class lei kamlong hi re ba mangi hi ki students ni dei ma baro ki basa so don ru ki basa shno kondong te ban attend ye online class ki ban shno kondong ka long ka ba namar ba kathut ka network bat don ka por ba kimya ka lai tang ban cha she ka phone ru te ha ai mon ya attend kublai shibun namta ki tu ki jing penshai la ne ki jing kren balingkot jongpi ha ka bayade bat kane ka online classes ka pila share kita ki opinions jongpi la ne kita ki jing snow jongpi kom ki students la ne nong hikai la ne kimik pa ba ka ka ba pi snow la ne ka ba pi snow tu pi sham ha ka bayade bat ki jing jong kane ka online class pila share menta bat ngi te nga kermen ba ki ba pe ye kane ka video ru kin yo ka jingmut jong kane but kin ai lang ya kita ka jing sngau jong kiru kumju bani sim bentalang bat ni te kublai shibun pi ublain kurku temtangi la poi sha ka pakut jong kane ka jing ye kren jong ileng ba kane ka video tinga ngai scam ba nga kermen ba na baru ki bangi ki bayu kane ka video de singi la ban yo khandiat ka jingmut chapang kane ka bayade bat ka jingta jong kane ka online classes nam taki students jongi bana po ka jela jongi te kublai shibun ka jing sim benta jong pi ban pe ye kane ka video jongi te nga kerpat ru ye pi ba pin ba pin ya sim benta leng ba ki comments jong pi ba pin ai ye kita ki jing snow la ne kita ki jing sotu jong pi kat ba pi don ha ka jing sotu ka jing champang ka jong pi kublai shibun